Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel metiap paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kani ka di ka jing pentip ba uway ulong pa ubalatip kyrteng kum uba lakon pawa ubadanya ka shnong Cham Cham East Giant Hills District ulangam jelap hakawai kawa umthi hajan ka shnong sakhan iaka jong ka sutnga hakapor kumbasan baji janmit hakalai pauteri jong ni banai barang syudet ulakon udai ubajrong kumbasan pon rew feet baroh udan lai punyau senam kata baroh ulangam hakani kawa hadin bau la sentuj hakapor ba umut ban lej pha shayeng ba wan naki jakalom syu la pentip ru bau lakon udeu khun jong ka kong blit phawa baroh udan ya ka kurim bat lai ngot ki khun ha mukha yalong East Giant Hills District nakaliang jong ki bor shnong bat ki bor ka an kilayale banwat ya u nadu nawa umthi hadu hawa lukha sonapur tangba empat lap sate ya u hadu kani kasngi bat kini ki janmit ki balalai hakani ka wa umthi bakadei ka batut syaka wa lukha kumta kadar bar shnong Cham Cham bat ki bahayeng hasem kila kerpat red ya ki paidbah ki baju lej syakini ki than bat kini ki jaka balada ki shem ya ka metiap jong uni ulong kapa bat uman kapa bakin sngau pha ban phone hakini ki number nyau not san sound real not ar not khandai lani khandai real way ar way not nyau not sa way